Kala simpor kumbalai senam bantai ka. Henrai tang daki kenta kala jot no tiau. Ka harlan badwuf kadai ke kenhun jung ki khatsan hajar ngut kinong tei jhat ba paunam. Kila tei ka jhat Titanic. Ha ka jinglut ka ba $9 million. Ha ka bala tei skam ba ka. Da ka still bataki nar ke berskam. Ka jinghe jungka kelalong kat lai teli ki madan football. Ha ka ba ka jingjrong jungka kelalong hadu praspa prapu arfit. Kelalong ka jhat ka ba hetam hakitik spasnam. Bad barok ki briu. Haba ki pech ka disan jungka. Bad ya ka jingskam jungka. Ki ong ba kadai ka jhat ka bomla syu ban ngam. Kadai ka jhat ka ba remdor. Bad ka ba kordor hadu kata-kata. Ka bakat ka ni omdon syu. Ha katai ka spasnam. Kani ka jhat ka don hakilai penta ki kerdan. Kata kalong na mata ki first class passenger. Ki second class passenger. Bad ki third class passenger. Ka kapasiti jungka bankit nang mata kinong lai jinglai kalong. Kumbalai hajar tam. Hapo jungka Titanic kidon ki kamera ki ba internet bala dikoret bahaya ki. Kidon ki kamera bam ki kamera sum ki jaka ban jingi ki jaka ban exercise ki jaka bla thungi ki sentiu ba internet ki jaka tia da ki jan baremdor bat ki wei ki kamera ki ba ki breu ki yok ban penon kam ha ki rukom ba per. Ha ka shipau trik jung benai April jung senam ciajar kenai sepak kadar. Kadai ka sengi ba kani ka jhat ba paunam hak pertai. Kelas tang ban yait lenti. Ha pedang ka sun pedang ka internet. Bat ka duriau ka ba jai. Na Southampton jung ka England. Kelayat chalor jung ka duriau ba Atlantic Ocean. Da ka jingkerman ban poi. Sia New York jung ka United States. Tang kinong tray hapo jung ka jhat kidon kumba kenai sepak ngut. Bat kumba chis pak tam ki kunlung ki kena. Ringkat bat ki kimi kipa. Kumta baro ki briu. Ki badon hakne ke jhat kilong. Kumba hajar saus pa lep san ngut. Hadin bladap chna ye kne ke jhat. Uwei na kinong thok kubor ula keli. Yo wei na ki designer ba paunam. Jung ka Titanic. Bat ula ongko Thomas Andrew. Hatu ka Titanic kamla syu mo ban ngam. Da ka jing saus kam jing mut ula jubab. Ba kamla pan long. Latei ye ka da ginar. Bat da ka still ka skam bat barban. Kabawat ublay daladahi umla ban pengam yaka. Henrei kendit kensan. Haka sitang mit jong ka khatsau trik jong benai April. Uwei na kinong tray jong ka chat. Ulayo iyo uwei shalut ubahe. Jong iceberg. Lani jong utha ubaper. Halor jong ka duriau ba Atlantic Ocean. Haka ba shibun ba kum kini ki iceberg. Kiba per halor jong ka slaum. Kabla bu haka jingma ya shibun ba ki jhat kiba yat. Haka ni ka duriau ba. Kumta u crew member ula khot kensan yu kapten. Bat ula tit jika baji. Ban pen i bakadon kadak jung ka jingma. Henrei namar ba. Kajat kelapoy senda om laksyu ban pen phaya ka. Bat kumta kumbalai spot fit. Kalentar jung ka kelapoy tliu na kibenta ba syakmat. Kendit kensan ka engine kam tri kam syu. U kapten bat u Thomas Andrew. Kilarung syakibenta ba syapo. Ban pet ke ka belajia. Henrei kilalap ban pak kala tuj syapo jong kawai ke compartment. Kumtau Thomas Andrew ula suthu basatang kumba shikenta shiteng baka jhat kan sangam jelopno. Kumta da kapakir ki kilasdang ban thap ye ki brew haki lifeboat lani ki ling pelaj im ye ki kentei bat ki khna la sha ning kong bat kin kiu hak ta ki ling ki berit ye ka ban pelaj im ye ki rei ka ba susi ka long ba don tang khndiet kita kiling ban pelaj im ki brew hakane ki jingjia namar ba kempoi perkhat ban bu shibun kiling ki berit ban pelaj im ki brew lada GIA ki bersneu namar ka Titanic kadai ke belas kham blatai ka deka still bat kanar ka berban kumta kempoi perkhat syu bandang don kam ban bu shibun kiling pelaj im shibun ki brew ki bachelor kleyarap ye ki wipat ye ka ban kentiu hakita kiling rit khnang ba kan laj na ki jingyap. Henrei u kapten bat u Thomas Andrew. Kilarai ban ngam jalop pengkat no. Bat kata ka jhat. Bat ka Margaret Brown. Kadai ka wain na kita kibriu ki bachelor hakata kapor. Haka ba kalayarap ya shibun ba kibriu. Bakan laj im na kani ka jingjia ka bashirkai. Watap deng kata ka jhat kala jan ngam jalop baro. Henrei ka Margaret. Kam sange ban yarap ya kibriu. Kumta kibriu hakata ka ling pelaj im. Kila khang no yaka. Namar ba kiui. Bakata ka jhat kala sedang ngam jalop no sendan. Ka Titanic suki pasuki. Kalangam jalop no sendon. Syetrai jong ka duriau ba Atlantic Ocean. Bat ka simpor kumbalai kenta jaka.
Bahkan jano jelang na kata kesla duriau. Bat ringkat ki khatsan sepak tam ki briu. Ki belangam jelop ringkat bat kenika jahat bapau nam haka perthai. Haka sepak senam ke ba arpau. Tang kumbah nyo sepak tam ki briu. Ki lalaj im. Na kenika jingjia ke ba sengus nai. Bat kumbah khatsan sepak tam. Ki langam jelop no ringkat bat ka Titanic. Hadin kendit por ka wei ka jahat ka bayat marjan. Ki layot sengau ya ke jingwat jingirap. Lingba ka radio. Nrei namar ka jingyo khubor dirpor palat. Omla syuk ban lai ei. Habaki poi hakan ka jaka. Ka Titanic la daban ngam jelop. Ringkat bat ki khatsan sepak ngutam. Ki pasenjar ki badon hapok jungka. Kilat pathai khubor hak perthai baro. Kila sapreng stat syapang ka jingam no jongka Titanic. Bun ki briu habaki yo ban puli ka ka khubor. Kila penpau da ka jing kendit. Bat ka bomla ban ngai. Nrei ka ka de ki jing shisha. Baga jingam jelop jongka Titanic. Hapdang jongka duriau ba Atlantic Ocean. Ka de ka wei ki jingjia. Ka ba sengau trim tam. Haka sepak senam ka ba arpau.